Kubor nakaslem jong unongsan hima. Halor ka jing sniu ta sam ka surak ka banadu shnong beiloi terter shadu sha surak balan nakliang ka sinjo ki khle nong sin shar shnong mausan ram hak ar phulai dari urisa wa jarpusan kilalet banu kendo e usumbut menteri rangba ka sarkar jila uba president tensong banikran halor kani hagani sngi nalor kinong yalam ka sinjo khle nong sin shar shnong mausan ram lawan ban sinan lang de wemle ka than uba olan sing sun UMDC uba Alvin Saukmi Abakran shikilat patai kubor uba ahyam dor rapsang chairman ke senjuk ki khle nong sin charge nong mausan ram ulaong bakasurok mausan ram kelajat rathai lakumba ki posnam bad omsham ladan kenu kenu jing maramat pinbha ulaong bakasurok mausan ram kelalong kum kasurok nadu ki por baminshwa namar ke jingsneu bad klempen bha hadu menta habakali uba ahyam dor rapsang ulaong bakasurok na weiloi shidu mausan ram la shu serdap kum kapatulun kebalajat hendai menta keladan kam ya kapatulun bethamai dak babendra bashudan bok bementa usnam hamausan ram kaduna ke jing hap slap hendai lalja bajur uslap bon kipat ba kin minsau namar ke surok kelas niu palat kumta uloong bah gajing kendo bad uba preston ule thu bay ke surok na weiloi shamausan ram shadu plangwan broi lapen kre dak intermediate road ke bala betingka dak wall bank bad gajing pentrei ke la bandai ha usnam banwan uba ahyam dor uloong ru ahbe deipat bad ke surok na plangwan broi ter shadu shabalat umpung nakliang uba preston ule thu balas dang ban pen kre kabakot hadu kamba arspa prabho kulur tingka hakani ji kendo bad uba preston kalong ka baseso bad nginge scam baka sarkar kan le no kham kloi long uba ahyam dor senjuk jongki nong sin sharshno jongka mausram CND block nilawan tabanya kendo ya i deputy chief minister ba preston tensong halor ki katu katni ki kam ela ne ki jingdon kam jong kadika dong jongi sethi sepo mausram ti hadir ke jingwani kendo badi ngila sngo tengah cibun kamar bale ya ka jing ya ka response ka jongi kan to hakabidi bat kanika ngikwa bane thu phi bahagi gi singi kilami ki kubor hakabidi bakati ka jing sniu palat jong kanika surok mo ka jing surok ka jongi nadu nang ni na bo weiloi mausanram shadu sha balat batlat umsa ti kajing sniu juga ni kesurok kam dei shu ka ba tang malu mala kala ban oban kan rengi la suthu ba ka surok kala ban wan ra shibun gijing bensa mo shudan bak ba mentau snem kajing ha kajong slap ro kalong ka ba kham duna imat ublei so snei te ban la do penjur so slap mentau snem te kamot ngimtip shu ka i ka banja te barokai kile kali balai ka mausun ram ta ka hiar kajing yo slap tingi rungi suthu bakadon ngadon kajing epi ngala da ublei penjur slap sama tau snem de kemut mundon surok syur he habi ya nasoi timat ka aipor yangi ka aipor ya ka pildi ya ka sarkar bakan yo ban repair ladam repair no kloi te kemut ladam sna no kloi te kemut mundon surok syur mundon por syur ni tip lasem stem kala penjur slap mo te kajing long juga condition juga ni ka surok kelas niu sebab palat put mo ti to nadu weiloi kat kum kejing kran jongi ba di sir president song nadu weiloi hadu mausnam hadu plong broi ki la pen kre da kanika intermediate road mo intermediate road but ya kani on trade daga baby sanaka world bank but nakaliang jong ngilai shong meeting la sausin kapdeng ka world bank ka bildi but kini kisnong ki bakani kesrokan ya lembah kanya lembah but kani kadang proses mentah bat nginget bala kumnok nola da biang lot dong dong lasum snem layo ban stang ya kadi kekam kat kum kecing keren ke jongi ti hakabede patna pdu plangon broi shadu shathi shabalak hadu umpung kabadon katu ke jingking o jongka wa omngi ya katu nakaliang jong i minister deputy chief minister badon buram ilai thu ba ya katuru menta kilatan ban penkre bat kan poi kumba kata ke estimate kumba arspa soho arspa prabhu krur ti ilashi thu iki katu katni ki jing ya ke ba kita ki proses ong no ki ban da kham katu kaniki lenti moh ban poi se kata ti la syukur pat yangi bangin sulong ki ba ye sha khandian bat ba na kaliang jong sarkar kala le shitom kumno banda penurang ya kata ka surok sanabdu plongon broi shadu shathi shapo balat na hadin bangilapan sengau yi ya ka jimlong jingman juga surok na kalian jumiro i dilang sengau thu
bat yang mila lep yoi bat lep pa ki engineer te susu ka bedi bakani surau ngila ya keren ru ha ka bedi bat katu kejingking mo kajing penya klar ya kani ka East Coast Hills jongi bat ka Southwest bat ka West Coast Hills kadi katu ka wa ungi ka gadon katu kejingking umpong Jakarta jong katu kejingking umpong kal adi ka ba aslam palat bat ka lifespan jong ka ru ngatai ka lakut bat kat kum kejing ethu jong ki expert ki engineer katu ka surau kamlong shu ka basingan ka bandang la bansha ya ka jingkit ka bakhia heavy load tenre nila yu I bahakini ki si bade ka jingiya jong kini ki truck bat ki kali load kalong ka bajurma tengila pan sngau si minister ka bede bat ka daru ba le se lada kadang beteng kani ka jingiya jong kini ki truck kan bu jingma si bun yau pat ba ubadan kam ya ka thi ka jingking umdan option da ka weshu lada ka tu ka jingking kan degot kamot dan lat nolin tisyo stang machiya na sun te kata ka diga jing ka bakra bat ilapan singaw yi bala kumno kat ba kata ka jing pun kre ban sna ya ka surok ani ka jing pun kre ban sna ya ka jingking la kumno dan kam ban strict ban nang tu na ka jingking umbit shu ban ya ki trok load ki bapalat put mo namar ki ngisu thu ban ka lagi engineer ki expert ki bari pek na kata ka safety jong tu ka jingking group ki la ya thu shai ba kam de shu ka basingai mo kanum la shu ban kit ya gitu ka heavy load te kata ka digi kular ka jongi ba na iru in sa shimkhia ha ka be de ba kata mo tengah sengau ban ong betang kata ba ki ei ka jingi kedu jongi ba de deputy chief minister mtarasi kalong ka ba seiso bat ngiron ka jinget ba ka sokar kan sale no kham koloi no sutra chibon mo ka dei kata mo ngiru ha ka karta jongi kata ngilaya ya kani ka surok balat mo mau sunram mau plang mau sunram adu balat ka standar juga surok kalau butuh ipor rendah haki por rendah te ka mi tang kawi ka bos men step kan le shulong na shulong kan hiar tang kawi beki kali hanrai ban yang jor bat mentah kalau sebab pelat tu hanrai ka standar juga ni ka surok kalau kumju bete mensua hadu mentah deki pau tu lagi senang tinggi I ba la shuri pe ka jor tai la serdap jor hang ni sa shu serdap kumta pi ka por kam sha shu ban ba chu serdap ku pas serdap gitu ke patulun kan pe na wei serdap do wei kala don kam be de ka patulun thmai de ka patulun jeans ka ba khap sha kan wah don kam shu ban ban serdap te la long hijab buram mi kan dang serdap dang ni ka dang ya oh la pe la ka de gibreu la pe sna wei tiga ileran ti mentan dengan ngidon ka jinget ka bas kem belong bai ba kan don kam hi ban le ka ki ro ate mo ka perthai ka la be spang garoi ka pa ka development ka babun ai ki pai ba ru kin yo mat lem kin kita ki jimen toy mo ka de kata overall development